Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Meghalaya kala thaw ya ka history da ka Rung ka final ha ka Sien ka Nyngkong ha ka 76 Men's National Football Championship na ka benta ka Santosh Trophy. Kani kalawan hadian makalalaban piliam no ya ka Punjab da arla shi goal ha ka jingikun semi-final ka balalong ha Riyadh, Saudi Arabia ha ka shitarik uluber. Ka Meghalaya kalalong ka kinhuan ka Nyngkong padrung ka final Batkan penkre ya ka jingikun final ha ka singisat jan. Kani ka nam job kalawan urlong lingba Sien Stevenson soktung ubalayo pantep ya ka goal ka bakhat do haswa bankot ka jingile kai. Ya ki goal ka bakham haswa la thep Nyngkong da ka Punjab lingba u Paramjit Singh hinrai u Figo Sendai ulala ban penyakhat na ka benta ka Meghalaya. Watla ka Punjab kalamat ya kani ka jingsha aram hinrai kan hab ban ya kani ya ka kerdan balai ha ka singisat jan.